Kublai pi baro asya tup kubor jongi kadan Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ka sngi kilong. Kajilla kandang yo ya usla bajur hakini ki sausi bandang wan. Jam kamauro government LP school sya umau mer basan posna. Penpo penping ka kunhon jong ka jiwa resort ya ka khandai lan. Ban la penlong ya ka jing pensyai pat ba ya ka nasha muk Bharat penpelat ya ka Meghalaya na ka jing di ki ba pensne ya ka jing imbrio. Temen tang ni pai sya ki kubor ki ba khambanya. Kajilla kandang yo ya usla bajur hakini ki sausni ki bandang wan. Ya kani laya thu da katnat sarkar kami badai pet ya kajing long jingman kamaryang. Kani kajing hap slap kan long ruha kajilla Assam, Meghalaya, Tripura bat Mizoram hadu ka artarik uyayong. Nakaliang juga State Disaster Management Authority ka Meghalaya kala kentu ya ki pat ba bakin long ki ba pet ngor hagini kisi badon kajing hap jang usla ubajur ubala man wan ra kajing shle jinglang bat kajing tua khandau. Lai thu ru hakini kisi ki bandang wan kandan ru kajing be ker thap jong kale air bajur kaleli kajing hapria ba kajing tie jong perthak. Ka kunhon jo ka jiwa resort kala penpo penping na ki sentia ki skot ya ka khandai lan ka badai ka padang jo ka nong ba shillong hene ka sngi ka ta lai phau tarik ulaber 8000 arphoi ka jing thung ya kini ki sentiu ka long shiban ta ban wan ra ya ka jing pen itanat biang ya ka mei maryang bat ki sau dong sau kun jong ka bat ka jing kho jing suba ka khandai lan bat hakani ka sngi layadan lang ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong Isa Wanda lalu. We have people working with me, so in the break they come and take care. So like that, we always try to clean our areas. Some of the areas we have a small van like that, see, for pickup, and we keep cleaning around wherever we start. Every day is 4-5 boys. They take watering and all these things, and once a week we go here and then clean. La penlong ya ka jing pensyai pat ba bat penlong ka Meghalaya ka balat na ka jing di drop pat ki wei ki jing di ki basneu ya ka balat tip kum ka nasha mukt Bharat ha KJP assembly habarik point hashilong. Ya kani ka jing pensyai pat ba la penlong kum shibanta na ka jing pentrekam ya ka National Action Plan for Drug Demand Reduction NAPDDR 8000 kharphra hadu 8000 arphusan ka ba hab hapo ka tanat sarkar kame social justice and empowerment. Kani ka jing pensyai pat ba ka kan thubi ki samla pule haki college school ba ba ka jing penlong ki jing ya phliu jing mut. Habakran hakate ka sngi ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ikong Isa Wanda lalu ilai kentu ya ki samla ban kia rai mau rai deng na ki jingdi ki basniu ilai jing mod ki samla bade ban penlo de ka portion ki haki ki bate ka jing em kum ka jing le kai I officer ka tanat district social welfare ikong Kharkongor ila batai da ka baong bala penlong shibon ki jing pensyai pat ba hapo ka district ban kiar na ka jingdi drop bat ki we ki jingdi ki ba pensniu ya ka jing em. My young friends, I wish to extend also my warmest wishes and gratitude to our young friends who have presented those very meaningful Pawar, the Sacred Sisters and the Pawar group who have lent, I think, vibrancy to Kamauro Government Lower Primary School kala jam shu mau mer basan posnam joka jingya lenti jongka habahikai gi khenna hathan naga bantaban penkeu ka ya ka puli puthi ha ka jilla kumban shukado ya Kamauro Government LP School la seng ha ka khat santrik uremphang khat khandai spa nyo phoi mar kumba long menta kidan nyo ngot kindong hikai na ka phrangot bajudan namar la sha pen sange no i we inong hikai kontrak
Habayade beruni umau mer ke skul hene ke sengi hat majai lengbau MDC ke maulai constituency uba tebor patau uba long kumukong san ula kentiu lama pli perda halor ke jing rakhe ke jing dap sanpos nem bala kentiu hamadan skul hamauro markhap ke golfling hagani ke sengi pli perda ke golden jubilee naloru MDC ba tebor patau ladon langru urang basnong maulai mauro ba Peter Lamare uba longru president ke managing committee GS Mauro bat marbut dekhar Kong Roshan Warjri bat menteri sorkar barim kinong hikai kane ke skul ki khna skul bat kiwe haba ajing kran uba tebor pathau ula penpau haba kran shapang ke skul haban ken mau kerpang ki kepatemen ki bawan ra kane ka shlam ajing hikai ban hikai ki khon ki kti jong ki babun ula perturu eka jingyo ijinga jo ki nong seng ki baral trei mit labat sngi ban kentiu ki khna ka than habaya dei bat ka puli puthi uong ruba menta kilayo iye ka jing yeng jong ka skul kumni kumba ka long menta ka bala ban kenti ru shadu ka secondary school ula penpau ru bakani ka skul kalaya rapat syakri bhai ki long yeng ki baduna ka jing yo ki bayo ban pa skul hangni hakani ka singi la yo ru e ka jingkran na urang basnong ba Peter G Lamare bana uba JA Marwen USD SEO school mission and school private school ki bla khampau ki bla khem kiu shakman bagi skam maka sarkar kan kampai kemat kan dia education kan pelut ya pisah bagi education nama kan ni kadai kan linti nak benta ban sandur ya kalawe jong kejat penrio kisah bangan sangna sai sien pan ngai khublai ya ke school berakawai nadu kin mangelam ki badai ki ba ha apa managing committee ki noi kai bat kham tam ki khna ha ka badai bakani jingrakhi ba ngi ple nakam takan ni jingrakhi sistem ke jongpi nakam takan ni ka jingdap sanpusnam bagi ngai scam ba hagini ski shoban kut nakalang jonga ngansawan ban penno ke jingrap hag bede ba ke jing lakhi ke ni ka program bat shaban chang ku hep ki beret kan ma ke ni ka school ke ba labo nakam ta jongpi pilayo ban wan nak ni ke jaka kan ma ba pinbu ke jingmut ke jongpi na ka benta ka lawe to ke jingim ke jongpi ke ai ke ba pinle ke jingim jongpi kenma ba pin kongo yakin nong yakin mi pa ki ba ar jo pi ki bide ki nong hikai ki ba ha ka jing mo joki ka dei bet kum no ban pan ba ya ka jing im ka jong pi ngi ba kan kumba julong man usnem ka jingkur khu pnyang hayeng mane ba cathedral kala long menta ka jan met lai photrik ulber ar hajar ar phoi habala wan shimbanta ki spangot ki kpaman sem na kelleng ka diocese rengkat ki sister ki brother ki pai runget ka balang catholic na jan ba na jingai kajalan niam ba Shillong Archdiocese jang kabalang Catholic menta kalayo ban penlong ya kale niam kurkhu pnyang kabalong ru kumshi benta na ka jing pen benta ya ka kenya ka khriam mas bakhut ya kani kale niam kurkhu pnyang la penlong ha ka jing kenya mas bakhut da uling do sat Victor lingdo rengkat ki we ki so ble kabalang Catholic hakale niam uling do sat ula kurkhu ya ko pnyang krisma ban pendon kam hakapor ai baptisma ba jing pen scam ban pen sle ki bapang ban pen sle ka jing kentang lindo hakani kale niam kurkhu pnyang la shim bentaru da vicar general u soble Richard Majau u provincial jongka kunhon reunion selection of Don Bosco Father Paul Orlingcott rengkar bat ki we ki lindo soble trari ban ki jing ya silok reunion ba pher kaleniam kurkhu pnyang ka balong shibanta na ka jingra khie ka ayom porlen ya ka bala penlong menta ka sni kala long ka ba ishong kun shong ble da ka jingye shimbanta ki pa runget harangkat ki reunion jong ka jilandiam ba Shillong Archdiocese hakani ka mas kurkhu pnyang Archbishop Victor Lingdo ulalong unong kenyarang ba harangkat ka jingye don lang i Father Paul Orlingcott provincial SDB i Father Richard Majau i balong vicar general kajing kurkhu ko pnyang du Archbishop Victor Lingdo kalong ka wei na kijing pen kup bor ban penjana ya kajing long lingdo san bat kalong ru kajing ya long ka wei rengkat bat baro ki lingdo kajing kurkhu kini ki lai jat ki pnyang kalong na ga banta ban pendon kam hakapor ban pen baptis ban ai sakramen jing pen scam ya kajing long Catholic bat ban pen sle ki bapang ki badon kam jing pen khia Gold lane, the board of Katiadan to Pachumi, Mabel Buddhian, Banatama, Ekadan Jokatin Line. Those who have the Purga, Yakani Kapunyan, Bad Economic Barok, Kevan,
penuh di penting berbeza. Kemen hakabal khatmayaki, bat kenyam hakabalan jami, dan es putra jami. Badak itu ki kubor ni lapoi syakabakon tat hadu bangan dia syambiang kublai shibun.